haka khatsan tarik mentau benai ka Joint Action Committee motion road ka bakon thobi ki pratli ki seng balang ka than motion road harangkat ka senjuk ki rangba snong rilangam umdang area kala lej bania kendu badbu i jing ujor chu deputy commissioner ka West Castle district uba tilingwa halor ka jing bom nyokor jung ki karkhana wadaden ba jing persang jung ki babun balang ha ka te sngi nalor ki nong yelam jung ki JC bakon thobi usamla evening nok siang chairman usamla sranli rongren vice chairman laidan langru ki nong yelam jung ki seng balang ka than motion road kumjuru na kasenjuk ki baha papo kalama jong ka JAC katai ke jinglej bania kendu bad ujor jong ka JAC motion road show DC persai ke karkhana thang do yong ki bodana ka than chalang kala longru halor ki nyotri kimat ya ka bagi te ki karkhana ki lapan khen ha ka ba ka JAC kala dawano DC bu udai ban simkhya bad ban pha to ket no kham kloi bad khang no ya borok ki karkhana ki balawan shna be anya ka than chalang mentasi nakaliang jongi jongka GEC motion road circle ilawan mi hangni apo office DC bani wan bani kendu yo DC jongi halor kane ka apa nina let ban jurep hi dari jongi khmat ya di karkhana sandoyong kibla penyang bean hang thia tan salang di ngidon katu kani ki point ki pa iwan ban ujor khmat jong DC di kapanengkong ka point ka banengkong hangne kalong ka jingsuna bi an ya karkhana sandoyong kham da bot renti e kendon jong ka factory sa kata de ka we ka jingjor na kaliang jongi jong na kaliang jongi ka GEC ka jing pun pin biang ya ki kot kisla ki badon kam de kabalai kalong ka jing pun mi ya ka tedam jakhlia da ka bayat light na ka Meghalaya pollution control board kapasaw kalong kajing sina karkhana sunong breu klam de burom lem ya ki nongsong sunong wat haba kila persya bat kani kawanra kajing ma ya ka koi ka khya ti kapasan wat hadien kajing yalang pajba public rally ya khatwei terik jong u benai ba khandai arja ka khandai ka ba kalami kajing persya ka bajur na ki babuan balang henrei kini ki try jong ini karkhana kim shimla nyokor satya ya kata kasur jong pajba te ka banriu ka jing pentrai khna ki bahapo khat sau snam ka bangi so thu shai ba kani ka dei ka jing pen khenya ka chail le ba ka bangi la lap bangi la sakhi ra jong ahmad ka banyo ka jing wanra ya ki nong trai barjela ki bom biang ko isla te kani ka dei ka dauba dausan ka bangi ui haman lagi jaka haman lagi dong jong kani ka rikasi ke jongi tingi i ba tu singi lap ban ni syam ba bun na bedeng jong kini kinong tray hapo jong kini karkhana kim syam la biang satya i buat isla ibangi i menta ba don ke NRC hapo asam lesi kani kan dei gawe kalat lani ka kabu na bata jong ki ba kinwan rung hapo jong kini ka jela hapo jong kini ka dong than ke jongi ayo ban yakren ba si jongi te na kaliang jong iru leila kular kat bala ban penkeloy kan kam bat laong ru ba namar mentak la dei ga civil subdivision ka bangitip kung ka motion road civil subdivision yong ya kan banta insa ya keren ru badu SDO ba dei pej dan be in charge ya kan ka motion road civil subdivision ila yo ban kili menen na kaliang jong DC habang yo ya tu kan notification ka ba ya kini ki karkhana ki ban satay menta kidon kilawan ai da jing tho lawan poi haman janman lagi snong ki mamarjan lada don kanu ka jing object lani lada don kanu ka jing complain na kaliang jing snong na kaliang jong kanu ka party na kaliang jong kanu ka seng kila ba non object hapo ka lai pusi ti ka ba sulengo pa na kaliang jongi ka GEC ka ba balai ba ya kini ki we ki bala dep tei hadu menta ba mensua kim shimla poi kum kane ka jing tho ka ba na kaliang jong ni snong ba marjan kila ban ai kanu ka jing object lani ka complain halor kane ki karkhana ka bangi i menta ka sur jong paj hi ni iba baro kiba persya ya kini ki karkhana andrei hagi por ki ba mensua long ba kim shimla ai kanu jing tho la ne ban ai kanu complain kumba kile ya kini ka ba dang sudap menta awe ngilap ba hang thia po rengwar ki ban sate ya kini ka karkhana sandoyong tilawan poi ki kot ti bun na kaliang jong sunong ki ba marjan kila let ban complain la ne ban object la ne ban persya ya ka jing penyang itu karkhana hang tu ti ka jingkeli menta kalong ba balai ba kini ki bala dep penyang nadu mensua kim shimla poi kum kani ka kot te ya kani bentar na kaliang jong GEC
ngin sayai budin ba balai kini ki jingtho hakipor ki ba manswa kimpoi le se ka don ka ere ka e shelendet